lata phiwa de scholarship ko babiang da banta jing pule te kani ka de nam ta jong phi phitim ne makani ka school ba ka hadu 100% scholarship ko bakot hadu khandai lak tingka banyo kani fidan kam tang ban apply na banta ke LPU ne scholarship exam haki course bo pher hapo choni university tang ma jimsna hadu prajar mo ki samla pule la yo jing toy na kani ka scholarship na bidan jing tmoi ke engineering law design management journalism nani wat ka agriculture ru kadan ka seat bat ka scholarship ka ba APP tang ba kani kam de ho kum kiwe ki chaka pule ki ba phi jumudur kani ka de ka lovely professional university ke badan Punjab badan ni ka jaka ka ba he adu rius pa akar tang na benta ke jaka pule jong phi ki samla pule ki bawan na ki sau photli kiri ka prathai karang ka ba khandai ha India Brockway na ka Times Higher Education ban om tang ka jung pule henry kani ka arui kalawai klam na khata ya ka platika jong email pa jong phi compare la phi de na ka nu benta jong jala Jowai Nongston Shillong kala calling ni number kham ba pinyo jing te ba kham ne LPU nes ajar husan kala bande na benta jong phi share gitu bidan kam ban yos ngowe kane baro obre bastan manu bala ban len la kham de pli kalat kum nu lai ban kren kani kala ne na ta jong phi ho